Ka Joint Action Committee kebala senrop lang da keseng samla bat seng longkmi sao nongbri riboy district menta ka artarik nailur kila yami paiba ban penpau ya ka jingshong sier mensim halo ka jingdon tawar ubam trekam shu menta da ki poteli kisnam bat aha kaju kapor bandawa ban phaweng mardor ya ute tawar jong ka BSNL ute tawar ubala penyang nadu usnem arjan yo da ka company BSNL ha kasnong sao nongbri Henry tang hadien kato kat neteli kisnam ka company BSNL kam pendon kam shu ya ute utawar barula shu sha klem da pendon kam shu kato kat nengut kinong song kiba kentop ya ke kong majes sintem nong tre akan wani TBN DR maupnyang samla moding star nong po ba entron baru ba hastings sintem rang ba dong lom so nongbri kelapan pau ya kala kijing sngo halor kajing don jong ute utawar ubay yang hakate kejaka klem dadon kinong one page nong kmi mentala bon teli kisnam. Kajan mit ya pergi nongwan tan ya ki bangi khot ki media bat yang hilang baru ki pat nong snong nadu kilong kepalong kemi lem ru bat kini ki hep ki barit ban saki ya kaneka por ka bangi don ha kaneka madan to kajing don ka jongi ha kaneka por kalong kerpang na ka banta uni utowar kumbala ya kren bat ya thu gitu ki urang ba ki basya khman kalong sisya ka ba dia sisa kumba kila dep pan yatu te ngi ki bahasa jengayeng ngimda tipe hadu kat no ba une utawar penting open smith ya kiniki para marjan jongi ki bedon ki yeng ki sem hang ni Henry nakaliang ga jonga kumbala kren iwe I temen basandi arma pniang ba kani ka don kanika center ICDS teman laka step laneman laka por hapo ka kat arbaje ngiju penon kami kanika center Dina kaliang juga kum kanong pre agan wadi nga snow shitom nga snow shifting hamtam ki kinong wan lane ki beneficiaries ki badon hangne ki detang hapo andrusnam bat kilong kemi ki ba armen tel daja ba la kumno hamtam ki por ba wan kensan ka eriong lane ngimla ban tip ba ka jinglong jong kini kitiar jong unew tawar kila ban hapwat hapor ba bom don eru dia kapen kuslai kapen jinjar ting ki beneficiaries habalajur uslap ane ba laki kari yang nadu dang step kim tre shu watang ban wan shim ya kabha ka benta jong kinang nena sentar namar ka jing shifting namar ba unew tawar ladangi don shu ong mental ladangi wanang tai nakmat jong kaying mane habadon kal er unew tawar ngilai osngau bala usawa kum ka eriong giba pli gi beneficiaries aga jaka bakin wan sani senta iha ban wan le phai no sing ki jongki te kani kalong ka jing siam ka jing lap ka jonga kum ka nong trei hapo kani ka aga no di sentar ka badon ha senda jong neu tawar te wat lang ayo I kita ki jing ru Henry kalat kampli te ha kani ka si kalat kalapli tingis ngokumen sibun bat ke ka ba ngipen pau Sya ngilaban ong ipen pau sya ka perthe ha baka pau ha ka mobile kalong bakala pau sya ka perthe dengi kermen baka babahakan sawan no ha ka sinong gejongi tang kini gitin ba kendiat ku boleh sibut jong ka Joint Action Committee ki badon hapo jong snong naka seng samla bat seng kenthe ki badon hapo snong ki ba pej bakmi ya ka jing bah jumnyat hapo jong snong menda kesni ni don hapo snong sao nongbri bang yelum gumne kroi langba jong gejing hapo jong snong langba jong neu tawar ubladon hapo pedang jong kesnong sao nongbri uneu tawar mentala ki potli kisnam baga company kamon pechu kanong kmishu itiar kitar ki badon kamru kalara tena kaliang jong kesnong na kaliang jong ka balang kila pentip sa company Henry kamsutnya tena kaliang jong I kum keseng habang ni sngap ban ut ka jeng nam jong tinong snong jong I haba kimyo ban thia ban dem ki tiak man kamit apdang ka jing air kapdang ka jing ting balano new tawar un bulak unpat akan ono kepor tena kaliang jongi ikentu ya kabor jong company ka bapniat ya kane BSNL bahkan weng no mardor ya u tawar nang ba ekonomi kano ka jing ja ka jing sosi apo jong snong bat kaliang jongi ka JSC
balada ngin aipor sibna ya kane ka company bakan launo yo ni tawar lom kumta na kaliang jongni jong kaseng ngin le ek budon kam la company kam lau ni tawar ngin kaliang jong kaseng ngin IT ano no ki company ki bala ban lau ni tawar tarang tin nyat besibun bat bede bat une tawar na lashna yo ne nadu usne marajar nyo te mentau la don kum bakat nyo snem te kumba pasan terus nem menta na kaliang jong ka company trikam syu ne tawar te mensua ka juan ye ka ban check igini ki screw ki not ki ba pat ki biawan repairing te nadu ki te ki snem menta ka klemwan e sulashno ino ja yo ni te ka don ka we ka por ha ka bagini kinong song ki ba marjan jong ka ni u tawar ka don ka jing snow shifting ka jing snow ritmen sim ha ka por kamta magi benai ki ba ki ka riong minut yang bantia hanya ying gila ban pet no negi ying jungki ban litsa kam sejngai te gila thoru ya ka komplain sya kaliang jong ka balang te ka balang hadin bakalayo ya ka komplain kala sim ya ka kam gila lech po office ti sya Shillong po BSNL bat ngila ya khot yaki ban ya syong meeting ang ne gila khot yaki ban dismantling no ya une kena kaliang jongki man ka por ka pengi kendu ngin kren ki ongin le no te hadu menta kimle dan kaliang jong ka government mar bisnel de jong ka government yo ofsar yong bekum ka balang pide ban siu san pewajar dan kaliang jong ka balang ngila menjur ban siu ya ka san pewajar bat ngila tho ro ya ka shet ban IT syaki dan kaliang jong ki apswa gyong kala nang baklah ban April kaliang jong ki ofsar jong ka BSNL bat u kontraktor kilawan hangne ki ong ban diskling no yaune dan kaliang to kontraktor bat kini ki obsar gilong ba hakapor bangilaw yaw ne towar pide panay syuki kini school si banay tingi na kaliang jong kabalang ng bedon rapor ngila sim ya taka jeng kitli ngini kren sya di office bat sya sinong baro ba ngin katpat ya kanega school bakin ay syuki de nadu kate kapor hadu mentaki klemon mi isu tegi don kitiar gi bramdor kanega office haman kapor bagi wan gilara ya tegi tiar gi kabel ki bateri gi baro de yaw tu tala jong kateru ngilabat marim sya syu ya kabagin ratu ikini ki tiar jongki de kane kade ka yeng jong ka sengkentation de kane kade ka yeng jong i school jong ka ICDS ka center 1 kane ka government LP school de kane kade ka dorbar hall tahangne kane ka madan kade ka jaka ka bangile ka function man la snem nakaliang jong ka club nakaliang jong ka sit pat kamtam ka dorbar snong pagba de nakaliang jong ikum ka balang ru ngila menjur ba kane ka company la ka government bakan weng no mardor ya une utawar kanang bakan laj ne ka jingma ya kinong song sinong ke jongi